Sngewbha paralok parajor, kynmaw ban vote ïa u Steve Jyrwa ba un jop, ba un ïoh ban rah ïa ka nam ka burom ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada don ki bym pat tip ïa u Steve u dei uei bad balei ngi dei ban vote ïa u Steve, ngan ïathuh ïa phi, u Steve u dei u para jait Khasi jong ngi ba na ka ri Meghalaya jong ngi, uba ïashim bynta kum u contestant ha kawei ka platform ba heh bha hapoh ka ri India jong ngi. Kata ka dei ka India Best Dancer Season 4. U Steve u long uba tbit bha ban shad, wat ki judges, ki celebrity ba wan ha kata ka lympung ïakob shad ki la ïaroh ïa u Steve, ki kwah ba un jop. Kumta ngi dei ban kyrshan pura da kaba ngi vote ïa u Steve ha ka SonyLIV. Phi lah ban download na Play Store jong phi ïa ka SonyLIV, nangta sa register da ka phone number jong phi bad thuh ïa ka India Best Dancer, phin ïohi ïa kaba thoh vote now. Nangta peit ka dur jong u Steve, sa vote. Ka jingïa vote ka la sdang naduh hynnin ka miet bad haduh mynta ka por ban vote naduh ka 8 baje haduh ka 2 baje PM mynta ka miet. Khublei shibun.